Khublei paralok, sa shisien nga pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka channel Kylleng ka Pyrthei. Te paralok, ha kane ka por kaba mynta ngan wanrah ïa phi kane kawei ka ri ha kane ka video. Kane ka ri kaba nga wanrah mynta ka long ka ri kaba phylla tam ha ka pyrthei. Kane ka ri kam pat shah synshar ha kino kino ki ri. Ka long kaba kynjah bad ka dei ka ri kaba khadduh ha ka pyrthei ban don ïa ka television. Kane baroh ka dei namar ba ha kane ka ri ïa ka mariang bad ïa ka culture ki long kiba la ïoh ka jingïada kaba paka. Kim don ka fast food lane ki ïing paki dulan, kim don ki dukan ba heh kum ki mall lane ki ïing kiba heh. Ki don tang kawei ka international airport. Kim don traffic lights bad la shah jied kum kawei ka ri kaba itynnad tam. Ym dei tang kaba itynnad, hynrei ka ri kaba koit kaba khiah bha bad kaba shngaiñ tam. Haba kino kino ki jingpynïap kum ban pynïap mrad la long be-aiñ ha kane ka ri. Ban dih duma bad ban pyndonkam plastik ym shah ha kane ka ri. Bad ka dei ka ri kaba duna tam ki nongleh kam sniew. Kata ka dei ka ri Bhutan. Ka ri Bhutan ka dei kaba rit bha. Phi tharai ba ka dei kaba suk ban jop ïa ka da ki ri kiba heh, tangba ka dei kawei ka ri kaba khlem pat shah synshar ha kino kino ki ri. Ka Bhutan kam pyrshang ban bud tyrneng ha kiwei ki ri. Ki shah ban wan kai ïa ki briew nabar ka ri Bhutan tang ha u snem 1970 shajrong. Dei namar kata ka dei na ki khyndiat tylli ki ri ha ka pyrthei kaba khlem pynjah ïa ka culture bad ïa ka mariang. Haba ïakren shaphang ki nongwan kai pyrthei, tang khyndiat ngut eh ki tourist ki wan ha Bhutan man u snem. Ka dei namar ba ka sorkar da lade hi khyndiat ngut ka shah ïa ki nongwan kai ha kane ka ri khnang ba kan lah ban pynneh pynsah ïa ka ri. Ki pdiang tang 30,000 ngut ha ka shi snem bad ki sa pynkiew suki suki. Ka Bhutan Airport ka dei kawei kaba ma bha ha pyrthei. Ki don tang phra ngut ki pilot bad shah ban wan ki liengsuiñ ha Bhutan. Ha kiwei ki ri ki ñiew ïa ka jingriewspah ba phi don da ka GDP, ka Gross Domestic Product. Hynrei ha Bhutan pat de kam don kum kata. Namar ka dei ka ri kaba phylla bad ka pyrkhat shibun ïa ka jingkmen jong ki briew. Kata ka mut ki ñiew da ka Gross National Happiness. Balei ka Bhutan la khot ka ri kaba kmen bha ha pyrthei? Ha Bhutan phin jynjar ban ïohi ki briew kiba khlem don ïing. Man u nong Bhutan ki ïohi kaba dei bad ka jingpule puthi bad kumjuh ruh ha ka sumar sukher. Ban dih duma ha ki jaka paidbah baroh kawei ka ri la khang. Ha Bhutan ka long be-aiñ ban pynïap ïa ki mrad, ïa ki doh, ban bam ki thied na kawei ka ri. Ka dei tang ka Bhutan ba ka dei ka ri kabym don ka lyer jakhlia lane ka carbon negative. Ka don ka aiñ ba marshiteng ka ri ka dei ban tap da ki khlaw. Kane ka daw kaba pynlong kaba khuid, kaba bha bad kaba jyrngam bha. Te tang kane paralok, khublei shibun.